Haki kenda singi ke bala dab. Kilan poi ki kenja sim ke bala kom ki han. Ki bala her haki sahib neng. Maka ni ki jon poi ji ki han ka lapun ki ueni ki pa ba nang shoshnang. Wala ka deh ka posh tang senyaru. Kini ki jinja kalas ja ki thain ki shnang klau haka bau ba labur mar sering ulang ram ba shnang ule tu ki pa ba ki pa berkhat ki ki jon poi ji ki han ki bala her sahib neng. Henai ka daw ka ba ki pa ba ki tip ka dei namar ba ki te ki han ki la shu pa be kham sange. Aduh ki pa ba ken ma shu ban thia ban dem bat la pelong ye ki mani shawa go sakhi ye ki jingwan her ki te ki han ki ba phla. Long ba ni ki jingwan ki te ki han la penting na ka jing hap ka wen ki te ki han ha ki pun thor ka ba ha ka ba sakut no bat kham la shu ban her biang. Hen le ban plaj im no ya ka da wi rong ba batip ka teng kang ba adun shan so yong. Ba le ban kem na ka te ki pun thor ka ba hadien ka jing snow ye ka te ka han ba shu pa. Ang ru ba wala ki han ki poi de ki hajar tli rei ki we ki le phai biang han rei tang ko ki te ki han la sakut ba kala yo ban plaj im no te rong ba. Haga juga pon da kaleng jong unu rong ba sang ulam ha mi ki pa ba bla don ki han ki ba kum kini ki ba hap haki penta ka bala ne ki penta kim de setiap ban penyap ye ki. So nakaliang ka snong kelew we nong sang snong bagateng u edring son so yong ulayo ban pelaj im ya kan sim ke nakaliang jong u wong ba menin ke step ulayo ban tiam ya kan sim namar baha kami arfo santrik kini kisim daki hajar tili kilawan her sa kan snong jungi te barok kinong sang snong kila sang pela kimi kya dem su of the gamit bat menin ke step ka arfun rek nakaliang ba edinson namar ba yo sneu namar ka don ka penthor ka ba jan yang jungu yo sneu ka jing pa jung ka ba sang pela te rumta nakaliang jungu la lepet bat ulayo ban tiam ya kan sim te nakaliang jong ka dorbar snong kumba kala don higa ai ba nyimde ban peniap ya isim lane simrat ibadon po sinong po thao te gumta nakaliang ka dorbar sinong ila rengkat bat uneu nongyo ya gane kasim ila penbek bengin IT no ya gane kasim sya ka wailai te tang kumta hai nakaliang jong i kum ka sinong kublai sibot